Yaro yautrai. Ko himen ko para ba yek hautrai Jesus Christ. Ngako ban hikai yapi kindiat kin soy shapang ka jimpi shar hok bat ka jingisine ka jogo ble. Ko himen ko para ngi baro ngilong ki kun ki bangay hau Christ. Bat ngilong ki bayo mat ya ka jingisine ka jogo ble kabala pau hangi lemba ka jingi bun jogo kabala peni hangi lemba ka jingsha shitom bat ka jingi ap jogo Christ. Bat ni baro ni dang duai ni trangru banyo ya ka bene ketong jong ka jingim jongi kalong ka bene. Hagini gis ngila pusonru syapang kiburiu kibala poi syabane ya kirikui. Bat ngila duairu nagabenda kiburiu kibadon kam ya ka jingisne ke jongo bale. But yaka jingmap ke jongo bale ha ke jingim ke jongki ha ki ni ki por jong ka jingkan mau ya ki ba toin jongi ke bala khalan kai ka jimbishar hot jongo bale ladangi pe ha ki kam jongi apostol kaba continue laipo we ka ki kai kumne yangi kam jongi apostol katwe laipo way ulata bu kasni ha kaba unsa bishar ya ka pertai baro ka way da ka hok da uburiyu ba ulaji ko himen ko para kane ka kandin ka kranshai ka dar ba ens don ka jim bishar hok jomo bale ubale ulam uba bishar hok yani iway pa iway. But ni don't kampans nabutu yaka jingbishar hok but ka jingisane ka jongobale kayan renka. But ladang ikan mau yaka jingi kai jongobale ya Moses badula om ngalong ubat suki ban betar but ngalong ka pa isane ngalong uba but ngalong ubas bon ba hau bale kadon bon ki jinglong ba ka jimbha but manobala ban yopdian yakane ka jimbha baro bade mangi ki bange hau bale but kadba nidang puson shapang kaneka jimbishar hok jogo bale nidon kambans nabuturu yaka jingisane ka jogo bale kala ai pahu pahayani ai ka ublay ula tesse yaka jingisne ka jomu karhai tesse karhai yaka jingisne halo jogi ivai pai lemba ukon jomu bad haba ni kont yala de ngilong ki kristan ngidang ngilong ki buryo badon hot banyo pidian yaka neka jimbishar hot jomu bale hake jingim jogi but you don't hakuru when you pediang yaka jingisne ka jomo bale hendra ka jingso si kalong bon ki buryo kim ju yo mad yaka jingisne ka jomo bale but you don't come and ngawutu kaye ka jingisne kalong ka jingi jomo bale naga benda ki nompo ka jingisne kabamod kalong ka jingi jomo bale yaki nompo om nagabenda ki bahok Henry nagabenda ki nompo ujisu la om ngamshim la wan ban wad ya ki bahok Henry ngala wan ban wad ya ki bapok kabamod uble udon ka jing perkat kabakerpang nagabenda ki nompo but habaki nompo ki amani ke jingi jongo bale ki paino sha ubale niyoi bon ki jaka ha ka gospel ba ujisu ukran shai ka dar ya ka ne ka jingisne ladangi pe shaka gospel jongo Matthews kaba arpo way laipo way ngibule
kin mau yakane kin nongkrong kajana bat kin nuti kin rong shua iepi ha ka hima oble kin mau yakane kin nongkrong kajana bat kin nuti kin rong shua iepi ha ka hima bane ngalang ketong jonga jingim jongi kalam bandrung shabane kumno nilaban rung shabane de lemba ke jimpedian yakane ke jingisne ke jomobale but ni don't come bans nabutu hakano ke dur nilaban im yakane ke jingisne ladangi pe haka shiti baningkong shabu timoti iwe kadar hado katsau ni pule kumne ngasnongo yawu Chris Jisu utrai jongi ubala penkalai nianga ba ula pelong ianga unong trai jongu but ba ula new ianga uba ula banshania menshua ngalalong unong benble unong banben uburyu uban new ben yakiwe henre yanga lalle isane namarba ngam shimtit yakatakaba ngalale haka jimbam ngeit jonga yaka jinga jongo trai jongi la ai hanga shabab palat lembat ka jinge bat ka jingi kaba kiba ha u Chris Jesu ko himan ko para hangni u Paulus bakuin ukran shai kada shapanga jinglong jongo shwaba unyamat yaka jingisne ka jongo ble shwaba unyamat yaka jingisne ka jongo ble ulalong nong ben ble nong ban be bad ula le bang isne yakiwe henre yaka kelek mat ula stang ban yomat yaka jingisne ka jongo ble ula stang ban snow ula dap daka jinga ula dap daka jingir yawu Chris bad ula kelalong uway pat ubriyo ula kelalong ubriyo ubatumay haka jingim ka jongiro balong ki bri batumay ni don kam ban yomad yakane ka jingisne ka jongo bale yakane ka jingir ka jongo bale yaka jingya mad yaka jingisne ka jongo bale but ka jingir jongo bale kan pelong yang ki bri badap da ka jingaye but don ki por bangi im haka jinglang bam nge yakine baro bonsi ngilang kumo Paulus bakuin bam nge leseng ni don bon ke daw bale ngim nge leseng ni long ki brio ba parta pait ba bangi long ki bange khawo bale kendreng ni im kum ki brio bam don jinge shisha habangi im ki brio bam don jinge shisha nginang do no ngidang sa jingai nakane ka jinge sene ka jongo bale nakane ka jingir ka jongo bale lese bon sin ngis ngawtu ngilong ki bri batu shaka sakrament jim palapo don bon sin ki bri ki kli balemo ngapla bon sin ye ki pop jonga mendre ngamju lai lui na ka pop ngangop shikaju ka pop lese ki bri ki kli kum kane ka jinkli kim pars ngawtu ba hoy ki lek ban pla ek pop jongi ha ulindo henre kimbat yomad ya ka jingesne ka jom kimbat yomad ya ka jingit ka jomo bale habangi pennam jilliyo dakane ka jingit ka jomo bale bat ka jingesne ka jomo bale ngin salong uway pat ubriyo ngin salong ki way pat ki briyo ki badap da ka borjo ngilaban kin mau ko kimen ko para habangi crunch pang kaneka jingisne ke jongo bale ubale ukoloi ban map yengi ni puleru haka gospel jongo Matthew si kabakatra arpo we terte hadu laipo san u Petrus ula kelle yaw Jesu katno sin ngade ban map yaw kimen upara ubale bamde haka majonga wadu Jesu lahi kayawo hinyo posin hinyo
nang tahu Jesu la batai syapang armut ki syakri ki bakit ram ubaningom ukri ukit kumba shipo hajar bad shipo hajar tengah bad utawai pat arspa denara bad baro armut kilom ki bakit ram hawu kinra bad ni pule hangdo ba uni uburi ubakit ram hado shipo hajar tengah ula pancing isne na ubalai ula kerpat yau ba unduk map yau ba do belai ula map yau ubalai ula isne yau bad enda ula yo mad ya jingesne ula marek shaying halindi ula yakendo ya uwe pat ubrio uba kitram tan arspa denare bad ula kinyot yau bad ula kum yakati kekejat bad ula bratno yau sha patok hadu banda siudap yawu ngiti ubele ukenrad ulale komna ukenrad ubele yisne yawu ula kemelendi ba undup nang yisne yakiwe undup nang kala kabamut naga jinglong jongu henre maupan haga jakaban yisne ulale be yawe pa Niosno u Paulus yenda ula yomat ya ka jingisene but ka jingir ka jomoble ula kala long ubur yobatimai Henry uni u shakri part what hadin ba ula yomat jingisene shimla kala long ubur yobatimai namar wale shimla yomad satya ya ka jingir ka jomoble shimla yomad satya ya ka jingir ka jomo Chris shimla ken kordor ka eka jingisene kaba ulayomar lesengila banom shimla yai lemba ka kerdop jonka jingisene haka jingim ujisu la kren shaka fostina bakui lada ubriyo tre banyai lemba ka kerdop jonka jingisene udeben yai lemba ka kerdop jonka jimbishar hok jongoble lada ubriyo tre banyai lemba ka kerdop jonka jingisene udeben yai lemba ka kerdop jonka jimbishar hok jongoble bonsin ko himmen ko para namar ka jimbam dik jongi namar ka jimbi jongi Nidang yai bonsin lemba ka kerdop jonga jimbishar hok jongo belai. But nideben snavuto ubelai uba yisene ulang kaju kapor uba bishar hok ya barra. Lada ngalong uberiyo ubas ngabutu yaka neka jingisene ngadeben penro yaka jingisene ngadeben penro yaki kam yisene haka jingim ka jonga ngitik habang istan yaka mas barabor ngiduai keriye elaison kotrai to yisene ko Kristo yisene but ni pan yaka jingisene naki posha ki por ni haben kili balemo what hadin ka jingtuwai jingpan jingisene na ubale ngimju don ka jingkala ha ka jingim chongi bon sin nila shim mentane em ya ka yukrish bakoi ba nila kerpadru ne em naga benta ka jingisene ka jongobale hentre ngisak kaju ha ka jingim ka chongi namar bale ngimpat yomad kam jiliyo yaka jingir ka jongobale haka jingim ka jongi nakataga daw ko himmen ko para ni don kamban snabuto haba ujisu on kinongkrong kajana batin nuti kinrung shua shah beneng kinrung shua ha beneng shua yengi bale kilas no kordor yaka jingisene ka jongobale kila yomad kerhai yaka jingisene ka jongobale ni yo i habon ki jaka ha ka gospel
Kamdame Shapan Kaweka Kende Kabala Lepop Kala Wansha Kijajumu Jesu Batkala Kala Yam Batkala Nyadia Kijajumu Jesu Batkala Pensele Yaka Kijajumu Jesu Daka Jingi Badu Jesu La Yisane Yaka Hakataka Kilik Maki Kala Yomad Yaka Jingisane Bad Hakaju Kapor Kala Yo Yaka Bene Kohimen Kopara Ni kongi kon be ye jogo bale. Ni don kamban kende. Ni deben snow kende. Haka jingim jogi. Hato ke jingim kaba mangi im menda. Kalom kat kum ka jingang nuut ke jogo bale. Uba yisene yangi. Uba id yangi. Uba bishab hok yangi. Ladang im shampang yang ke jingisene ka jogo bale. Ladang im yamad ya ke jingi ka jogo bale. Yen sepo ya kapor ubele un bishar hok yani. Kumba ubele ula bishar hok ya uta u shakri. Jingisene jogo bale la plait ya u nakaram. Henry haba u kendra ule yasmo ula Bretno yau para shakri shapatok ka jimbishar hok jongo bele kalastang bantrekam ula pakem yau bad ula kom ya ka ketika kejajongo badula Bretno yau shakapatok tat hadu baunda siudap yau kane kalonga hok jongo bele kane kalonga jimbishar hok jongo bele Kaneka jimbishar hok ni don kamban snowutu haka jingim jongi kabayande bad ka jingim kristan jongi ko himmen ko para ngako aban penshai kindia iepi shapang kaneka jimbishar hok jongo bale ladang yimbiyan lemba ka jingisune ka jongo bale ni habanyan lemba ka jimbishar hok jongo bale shumudu Pidon ka jimbitar persya ya uwe uhimmen ne para jombi. But haka jimbitar jombi pila bom yawu pila tid yawu bad ula mong shisha la miyegas nam naka kema jomu la upload kato no tileke benyat naga shindur jomu. Badu tau buryo ula kerpad yapi wadnum bom yanga wadnum tid yanga ngajat ngalajania Henry pimpat don jingisene bad pila bom laka bom bad ula kelon bad hagata ka por pisno kende bad pila mare pila petri yalade hadin kato katnosni pila babe ya ka jingle jompi nanda pila turno shaga sunduk plapop namarba pisnosi ya kapop kaba pila le pindon jing sukshu pila le ban plapop haulindo badu ulindo ula sneng ula kraw yapi bad ula map yaki pop jampi naga benda ukris pila yo jingisene pila yo jing map lembaga sakramen jing plapop but pisno komen hapo jampi Pisno suk mensiyam hapo jampi. Tan hadu bapila plapop pimshim ladan ka jingit ka jingsu henre ya ka klik mat pila pla ekipop pila snow pair. But pila kalatia ka jingle jampi. Henre ko himmen ko para pidon kamban snowutu. Pila yo jingma lemba ka jingplapop. Henre kadansa Yaka jimpen shitom shipor nagabenda jumpi nagabenda kataka jingle jumpi haba pila bam haba pila tid yawu u himmene para jumpi haba ula mensa ujur haba la hab yaki binya jongu nagashindo jongu ula snowsi ula yang hau trai uble kotrai yarap yanga Kotrai balenga yakendu kat kaneka jinge na uni uburiyo bad utrai ubale ulasnga iyaka jingiam jongu yaka jinkar pad jongu bad ubale ula bo jinken mau iyaka taka jingiam hakama jongu minda kaeka kamaram jongu bale haba pila lek tur shawu lindo ban panmap naga benda ki pop pila yo jima minda uni uburiyo balasno mau
ulas no pang namar jombi udang duai hakamato blay badu blay o ngansa bishar hok bad we don't come holiday but snowotu hababila le katkini ki kam habu kadon ki jingmi kadon ka jingta yauta ubri minda tat hadu bapin penbiang nagabinda kaneka jingle jombi nagabinda ki jingmong haka medjomu yaka jingsno si jomu nagabinda ki snam bala jaw nagi shindur jomu nagi kama jomu pidon kamban penbiang lemba ka jingduwai jombi leva lemba ka jingsha shitom jombi lese lemba ka jimpan map na uta ubriu wat hadin ka jimpan mabru yaka jingkan mau hawu shapanga ta ka jimong kadangsa ko himmen ko para kane kalong ka benda kabangi ang ublay ubishar hok aka juka dur kano ka kam kabangile kadon ka jimmi nagabenda ki kam kabangilele but yakane ka kam kadangsa haka jingim chungi kalabalong jimmong kalabalong jingsosi kalabalong ka jinglaray kalabalong ka jimbunnud hakidonnud ka minsiam chunkive kane ka kalalong ka jimpensitom shipor yakita ki bryum ki balale yakapo ha persya yakihimmen ki para nakane ngadon kam balay luit hakano ka dur ngalaban lain luit nakane ka jinglong na hakano ka dur ngalaban lain luit nakane ka jimpen shitom shipor habang ikren shapang kane ka jimpen shitom shipor ngidon kamban snowutu kawai pat ka pang ko himmen ko para kawai pat ka pang ka ba kongsan ka ba kren shapang ka jingisene ka jungobele kabakren shapanga jimbesha hok jongoble but let's say ngan sa kren happy shapang kane kapang da kawai pat ka session kanamba pinduk nan kam snutu but kam shampang kae ka jinkardor jong kane ka jinglai lui na ka jimpen shitom shipor haba ni ki kun jongoble ni habanyar lemba hakane ka perthe menta Badai lempa kane ka jinglai luit na kane ka jimpen shitom shipor nilaban poisha bening tathadu bangi kuit pura na kane ka jimpen shitom shipor kabawan na marka jimbishar hok jongo bale ninum laban yoi ya ubale markuma but ngidon kamban puson yalade ngidon kamban pentre kam ya katulong jonga jingaye kaba kabalang katarwa nagabenda jongi bandub yo pidiang pura ya kane ka jingaye kaba niyo nakabalang lemba ka jingisene ka jongo bale lemba ka jingir ka jongo bale tengin salong ke balai lui ko himmen ko para lada ni ken kordor ya kane ka benda haga jingim ka jongi ngin salong ki kun ki balai lui jongo balai haga jingim ka jongi bon sin ngidon napadeng jongi bon ki brio ki ba karni bon jai ki jingdi bad ki kiat ki drak kumda ter lese bale kinan sakut hakata ka jinglong what hadin baki plapo bonsin kinong dibuai pro kilay plapo henre enda ki wan pai shayin kidang di namar bale kadaw kalong kimbat snow kordor yang kane ka jingisne ka jongoble kimbat snow kordor yang ka jingir ka jongoble kidon kamban pengam jilio yang kane ka jingir ka jongoble banduk long ki baningkom habening ko himmen ko para nginang duwai ha ubale ubalang ka talang jonga jingisene ubalang ka talang jonga jima ubalang ru ya ka talang jonga jimbe shar hok bawun yara yingi haga jing talon jongi haga jing snow court la jongi kanamba nginduk laban play yaka talang jonga jinga e halo jongi ive pa ive ni duai nagabenda kaneka jinga e halo jongi ive pa ive ai bangilong kibri kibatimai
Ai ngilong kibri ki bapriang pura ia ka jinga e ka jongo belai. Ko trai Jesu ngis ngongu yame naga benta ka jingi naga benta ka jingi sene ka jame. Dei lemba jame ko Jesu ngidang yo jima ikipop. Namar lakha yame bandu map yangi bandu pelai yangi nakapop. Ko Jesu bitit yarap yangi haga jing talon chungi haga jing long chunga pop. Bangindup lang ke batte mai haga jingim ka chungi. Ublay ba dan bor baro in karkuyape. Uppa baru kun baru mensiyam bakoy. Amen.